Kanegade ko All India Radio Shillong ko khubor ban puledo Richmond Kharlukhi kimat bakongsan jong ko khubor mentag step Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ulong bag sarkar Jela kan kerpat ya ka yang syari bahedo ha kari ban sange no ek jingwat ikimet ke basakut ha ka kremdo yong balashlei ha East Jante Hills ka jingelap election ya ka benta baar jong election chika Lok Sabha kalakut no hanin kasngi bat ka jinget have vote kan long lasai kasngi bat ka jinget have vote biang kan long hakikat kandai teli polling station ha Outer Manipur Parliamentary Constituency lasai kasngi ka khubor ke babnia Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Conrad Kongkal Sangma ulong bag sarkar Jela kan kerpat ya ka yang syari bahedo hakri ke Supreme Court ban pensange no ya ka jingwat ya ki met ke balas akut ha ka krem ke balas shlei ha ksan ha East Jante Hills ha ka ba khan rungut kinong ti do yong kila sha tap ha ko nado ka khalai trik uno pra ka snam balalet Habakran hikinong thok khubor nin kasngi Menteri Rangba ulong bag sarkar kan sekerpat ya ka Supreme Court namar ba idon jing seiso ulong bag sarkar Jela kala penpau nadu ke basdang bagani gede kam ke bae bat ke sarkar ka pendap ekani namar ba kala yo hukum na ke Supreme Court Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Conrad Kongkal Sangma ulong bag sarkar MDA kan chimikilat banyadai ki brio ke Jela bat ka bha kamiat jongki Conrad Kongkal Sangma ulong yakane namar bagasang be trailang hak sarkar MDA kata ka BJP kalakran syai bakanya caprang bat ka Citizenship Amendment Bill lada ka wan biang hak borsen syar hak sarkar pedeng da ka babanjor ke jing persya ya ka Citizenship Amendment Bill Conrad Kongkal Sangma ulong bak MDA bat ka National People's Party Haga jingalap election chika Lok Sabha kala penti kena baki brio kentip ke bag sarkar Meghalaya ka sngo halor kane ka bil Conrad Kongkal Sangma ulong ba ka jingtre ya ka entry but exit point hak district Ribhoy bantela kam ke jingrong bean ki mender kan sedang nadu ubnai jemang Haba pentip ikani henin kesngi Conrad Kongkal Sangma ulong baki der bat ki map na kabenta ki entry but exit point kiladap Tak keboong bagi sarkar kalala bantengka ya shibun kepisa namar labo ek entry but exit point ha kajaka sarkar hariboy ula benrap bagi sarkar ha kajo kapor ka penklan ki an man khanglat ek jingrung bean ki mender ulong syo bagi kenhun menteri jong sarkar Jela ha ka sien kendo ka banwan kan se crunch phang ke jing penkala ha ka Meghalaya Residents Safety and Security Bill Ka jingelap election ya ka benta baar jong ki election chika Lok Sabha kala kutno henin ka janmiet. Kendai punyau teli ki constituency haki kharar teli Jela bat kawe ke Union Territory kin thep vote la syai ka sngi. Baro live kendai teli ki constituency ha Tamil Nadu kin thep vote la syai ka sngi. Khat Southli ki constituency hak Jela Karnataka, Shiphautli ha Maharashtra, Pratli ha Uttar Pradesh, Santli ha Jela Assam, Bihar bat Odisha, Laitli ha Chhattisgarh bat West Bengal, Artli ha Jammu Kashmir, bat Kawai ha Manipur, Tripura bat Puducherry kinthap vote la syai ka sngi. Namar babaro ki constituency hak Jela Tamil Nadu la itho bagilong ki babun bha ka jinglot. Kumta la shimi ki lat dak election commission ban khang lat ek jingpenan kam baklai ka pisa daki brio ki bashim kabu. Kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong. Ka jinget have vote kan long biang haki khat khandai teli ki polling station jong ka ST reserved Outer Manipur Parliamentary Constituency kabala dep yet have vote man haka khatwe tarek menta ubnai Habakran haki nong thok khubor ha Imphal nin kasngi Chief Electoral Officer ka Jela Manipur PK Singh ulong bakane ka jinget have vote biang kan long la syai kasngi nado kapor nyo baje man step hadu saw baje janmiet kabane long rengkat bat ka benta baar jong ki election chaka Lok Sabha ha ka Jela kata ha ka Inner Manipur Parliamentary Constituency Lahap ban penlong biang ya ka jing thep vote namar layo jing ujor baki breu badai pet ya ka kam thep vote ba kim shim la tre ya ka kam kumbadai bat kim shim la poiru a ka polling station ha ka por ka biang ki polling station bane thep vote ki kenthop ya ka wei ha ka district Chandal Southli ha ka district Ukhrul Khatwei tali ha ka district Senapati bat Laitli ha ka district Churachandpur Ha Assam Chief Electoral Officer Mukesh Sahu uletho bagi jingpen kre ek election kalaya chaprang ban penyat bet ya ka benta baar jong ka election syaka Lok Sabha.
Usahu letho badan ki kenhuan badai pet ki kam thep vote kilami lupa khamtam kitu ki badai shaki jaka ki ba kendong bha. Ka jinge thep vote kan long ha ki santli ki parliamentary constituency ha kan ke banta baar ha ka jila Assam. La perkheng bhai ke jing pahara ban peniat bed ya ke jinge thep vote. On shemi ki lat ban pensuk ya ki nong shong snong balarang ba bat ki breu ke badan jing duna ha ki dukot met ba ki niot thep vote da ke basuk. General Secretary Keseng Kongres Ubolongru Unong Pet Perman Hak Jela Assam Harish Rawat Nen Kesngi Ulaban ba Keseng Kongres kan Trish Tom ban Walam Biang ya kekerdan bakerpang ne ke special status Syak Jela Assam. Habakren ha ka jing kendo ba kinong patai kubor hasil char Harish Rawat ulong ba ka jingweng no ya ka special status na ke jela kala penhiar ke jela ha ka liang ke yo kokot. Ulong balada ke UPA ka wan biang ha ka borsen shar ya ka matre kam bathamai bedai bat ki karkhana ha ka thanch telam mingi bat kumjo ha ka jela Assam on sa pentre kam ha ka wai pat kalyang ka ha Assam ka jingi thap vote ha ka Nagaon parliamentary constituency kan long la shai ka sngi baro lang nyongut ki kertong kia khun ha ka Nagaon parliamentary constituency. Menteri Rangbado Kariu Narendra Modi hinin kesngi lalet yalap election ha ka jingalang patba ha Sambalpur ha ka jela Odisha. Narendra Modi ulong ba sarkar Navin Patnaik kala penan kambha ya prapusan na kasispa kapisa kabalayo na ka sarkar pedeng kabala pha sya ka jela. Ulong bagi breu ke Odisha kilamat ke jingdok da bon snam hadian bakilayo ya ka jinglat luot. Ha kawai pat kalyang Presiden Keseng Kongres Rahul Gandhi hinin kesngi lalet yalap election ha ke jela Kerala kentop ya ka constituency ke baar jong ka Wayanad. Ha Uttar Pradesh unong yalam balarang ba jong Keseng BJP ubalongru Menteri Korbari ke Sarkar Pedeng kata Rajnath Singh hinin kesngi lalet thep nomination na Lucknow hadian bu uladet penlong ya ka jingyat pat ba hasurok. Ulayat kejat kumbaar kilometer nak office jong ke BJP ban let thep kerteng. La ban kerau hang ni ba Menteri Rangba Barem Kari ubalayoru ikakusnam Bharat Ratna kata Atal Bihari Bajpai ulajab sansen na Lucknow bad hadian bula syong that no ahakasnem 8,000 kendai ulalji ulashimti menekon na kene ke constituency. Hagasnem 8,000 kat saupat Rajnath Singh ulekon no na kene ke constituency. Presiden Kari Ramnath Kovind bat Vice President Kari M Venkaya Naidu kilai khublei ki breu ha ka met shwa ka jingrakhe ya ka Mahavir Jayanti. Hau kerwo Presiden ulong ba ka khubor ulot Mahavira halor ka jingsuk bat ka jingbami snam kala penerus pa ya kala riti jong Kari. Ulong ba ki breu ki deban kut jingmut banele banwanra ya ka jingshong suk ha Kari bat hakeleng ka perthai. Vice President Pat ulong bagi jingikai jung ulot Mahavira kilong kebayahap ha ke perthai barok kawe. Hashwa ban penkut ya ke kubor ha ke step sa sisien kimat bakongsan. Menteri Rangba ke jela Meghalaya ulong bagi sarkar jela kan kerpat ke Supreme Court ban sangeno ke jingwat ikimet bala sakut ha ka kremdo yong bala shlei ha East Jantia Hills. Ka jingelap election ne ke benta baar jong election chika Lok Sabha kala kut no hanin kesngi bat ka jinge thap vote kan long biang la shai kesngi bat ka jinge thap vote biang kan long hakikat khandai tali ke polling station ka Outer Manipur Parliamentary Constituency la shai kesngi bat katto ka khubor kala kut akan ke step ka balawan chapi nak All India Radio Shillong ha ka por prabajing ne so baga Delhi station nak benta ka khubor ha ka kten Hindi ka banbod ka khubor ha ka kten Pareng ha ka por prakhat san minute. Ngipen kan mawi pi kinong ngap bah ka por prashteng na kanega station penio ka kubor na kathanch telam mingi ha ka kten Pareng. Sngobaban ap mentai ki kubor na Delhi ka por mentai kala janda partan praduna san minute.